Ko office jong ka Deputy Commissioner East Council District hakala singiu play. Kala pelong da ka bai rally, manai burom ki shipai, bat ban pen pau ka jingdon lang, mat ki shipai ki beda hakmat yo pot usam jong ri. Kani ka senjam balalam khamat, da ka Deputy Commissioner kong RM Kurba, kalong ban pen pau ya ka jing burom, ya ka jinglan ladi badai ka jing shakri, balai tilud da ki shipai ka ri. Ya ka jing iaid rally la ka we lama na golfling, the additional Deputy Commissioner ba Shanbor lang wajri, bala penkut pat hapalau jong ka State Central Library. Haba ai jingkren, haka jingyalang ba Lincoln, ka kong kurba, kala penpau ba kane ka rally, kalong panai jing kershan, ya ki shipai, ki badan bynta ban ya kun persha, ya kari Pakistan. Kala penpau ru, ba ka jingja badangshan ha pahalgam, kala pelong kum ka jingpen kan mau ya ka jing shlur, bat ka jing IT lun da ki bor shipai, bat ben rabru, ba ka jing shngan, bat ka shongsuk shongsan jong ki pai ba ka day na ka jinglan ladi jong shipai. Kari ka yatli lang ban sngongo, ka day lingba ka jingbam yo athia jong ki, bangin yo athia suk ngi kalaong da ka ba pen pau ya ka jing ai jing kershan ba klempur jong ka sarkar kalong ba ki shipai ki badan ha ki jaka ba pher kim long marway mangi ki pat ba kari India idon lang bat ki ngin yeng teli lang ka way kala benram ka kong kurba kala penkut ya ka jingkran da ka ba pen pau ya ka jingkermen ka babha bat ka jingshanya ban job hadu ka bakut jong ki bor shipai ka ri.